Kasngi ke basis pak kendai ha ke keteng pau kun mensiam bakut amen. Ko try Jisu tu pensle engi da mensiam bakut jongmi. Ke gospel ke kum Yohanes kalau nong ke beningkong dikat beningkong haru bakat pra. Ha ke pasedang ke pertai ke ketien ke laladon. Keladon berublay bar kelalong ublay. Nadu pasedang ke ketien keladon berublay. Daka ublay ulah thau ke baro. Bar klem maka om sem la thau ru em. Kaktiin kalalong katulong jong kajing em. Bar kani kajing em kalawan lam kajing syai kibreu. Kajing syai kaya ting syanya kajing dum. Bar kajing dum kam semla wan penlip ya ka. Ublay ulah pha unong lam katiin. Ubriu ubah keteng Yohanes. Ulawan dan penbena ban saki ya kajing syai. Babaro kinyo ngai lingba jong Umday mau kata kajing syai. Henry ulong tang usaki ya kajing syai. Kaktiin kalalong kajing syai pasisya. Kajing syai ke bawan ha kepertai. Bat ke bapan syai kibriu baro. Kaladon ha kepertai. Bat ya kepertai lah tau maka. Penban kepertai kamsim itu ya ka. Kalawan selaki jong. Henry kibriu lah jong. Kimsim pediang ya ka. Henry haya kitu kibala pediang ya ka. Bat kibala ngai ya ka. Kala ai kabuat ban kalalong ki kun jong ublay. Ya kibala ka om nakasnam lemni nakamon jong kadok. Lemni nakamon jong ubriu. Henry na ublay. Kaktiin kalawan longdo ba kalasong sa bat ngi. Bat ngi layo ya kaburam jongka kabadap da kajing ba kajing sisya. Kaburam kabaya day dur bat ukun ba marway jong ublay. Yohanes layang saki da kabaperta. Day sapang uni bangalaong. Wan hadian jonga hanre ukam karau ban yanga. Namar uladon chua ba an kayanga. Na kajing dap jong ngi baro ngi layo pediang ya kajing halor kajing Ublay ula ay ka aling ba o Moses. Henry ka jing ay bar ka jing sisya kilawan ling ba o Jesus Christ. Ampat judan manu balayo iya ublay. Tang ukun ba marway jong ublay. Uba juya syania ha ka sadam jong ukpa. Lapan itu ya Ke gospel jong try ka jing aro yami ku Chris. Mentah ka singi ngin sedang ke gospel ka kumu Yohanes. Ke gospel Yohanes kari ke gospel bakhat du latho eka da Yohanes ukun jong Zebedi uway na kisanran jong Jisu. Uway na khadarngut kisanran jong Jisu badish para wa Jacob. Kani ke gospel kami hadian andalami kita gilai teli ke gospel. Bat karukom tho kita gilai teli ke gospel. Baik kani ke gospel Yohanes ukaran kajing per ke bakrau. Kita gilai teli ke gospel ki asriyem hana kata kadau bunsin la khot eki ki synoptic gospel. Synoptic gospel kemut kathau Matthews, Markus, bat Lukas. Namar balai kan sing optik mah optik kemut karukom page sing kemut karukom page lang. Kapamut ada ngibu lang kini gilai teli ke gospel hakasilan gila bani iba ki asriyem hadu kata-kata. Hoi kidon kijing aper namar beli kibriu olane utu nong tho tu gospel ru udon kajing tmu ban tho hoi kajing syak penyalam jo musim bakut hendai dak ba pendon kamru ya ka ei ka ba u kwa ban ong lan ka ei ka phang ka ba u kwa ban pen pau kham tam e nak mentai kibriu ki ba u tho ke gospel Yohanes ka compare bat ka don sibun ba kijing kai ki ba lesing ber khamse maka ha ka kitigi lai ti gospel Bagi jingkiran ki bajrong ha jong jisru ngi syam ha kani ke gospel jong Yohanes. Bal kani ke gospel jong Yohanes kalong ka ba jeliu hadu kata-kata kum ka duriau ba ha ka ba mangi baro khot ngila ban ngam jeliu ban yu i ka do nur jong blai ban i wei ni blai ba i yangi. Ha ka ju ka ru kom ru ki ru start ki ong kalong ru kum kapung ka barit ha ba i khlung ru ila ban ngam. I khlung ila ban jingi da ka ba klemdon ka jingma ya ka jingam jelop. Nak kata kadau kani ke gospel kalau ke kongsan hadu kata-kata nak bentar jungi wei. Hak ka beningkong ya kani ke gospel lah sedang nak prolog lah ne kata kan jinglam prang. Kalau kum ke jingruai ke bayaro ke babatai ya ke jinglong jong Jisu ya ke mission jong Jisu badi ki phang ba pher ngin sai ke gospel borok kawai ngila bani kani ke prolog kum ke nuksa sepang ke jingsyai persya ke jingdum natar ke jinglong saki ke jinglong ke jinget natara sepang ka burom jong Jisu bat khamtam sepang ka jing sisya bat manu wei Jisu wei pa ampa don bala pani iyo pa tang Jisu hi uba pen iya ngi pa ladang ila iyo Jisu katang ila da iyo pa ngundon kaman kuslai kamut ngila iyo pa kabum Jisu de kador bayo i jong pa uba pen i hangi ya ka jinglong ya ka dur bat ya uai sisya ublay uba iya jengi hadu kade kan ni mentah
hakaba sedang kedukhat kebeningkong ko ongkum ni hakaba sedang kepertai hakaba sedang kepertai keketin keladon berublay kalalong ublay haba ong hakaba sedang sisin puli kini ngilap ru kejing Assyria kejing sedang ke kitab Genesis kaba ong hakaba sedang la ne hakaba ningkong ublay ulah thau bat kumta terter kati kejing sedang mentah kejing keliangi kawai kelak benlong kani kejing sedang kadai ka bakum no ha ke kitab Genesis ba ong hakaba sedang la ne hakaba ningkong ublay ulah thau ko bombot ba ublay ulong syabar jong kani kejing sedang syabar jong kani kejing sedang om dai ba ublay sedang bandan naduk katu ka khilmat la ne ujisu sedang bandan naduk katu ka basdang bantau ka bombot ublay utra jing Yesus Kristus ulong syabar jong kani kejing sedang takadang ong nabam jikut klem jing sedang bat klem jing kut kabas sedang haba ong kabas sedang la ne hakaba ningkong la ne hakaba sedang ka bombot ka thau ningkong ya ka jing sedang jong kan ka history kumba mangingiyo ya kan ka jing thau ka pathai ka mariang kumba mangingiyo bat hab la dangi puli ka gospel jong Matius nang ba afsau ka balapisan ka ong kumna ka beneng wa ka khendau kindu no andai ka tien jong kenum du no lanu ru balai ka beneng wa ka khendau kendu no namar balai ha ka bas sedang la thau ningkong ya ka beneng ba ka khendau kata kadai kejing thau jong ublay ki baru khoi kani kejing sedang ka bomot ka thau ya kejing sedang jong kani ka history jong iwei pa iwei kejing thau ka perthai mariang handrai ublay ulong syabar jong kata kejing sedang syabar jong kini ki baru natara kadau ko ongom ni ka ketien kalala adon baru ublay natara ha ka bas sedang ha ka bas thau ka perthai ka mariang ha bas thau kini ki baru khoi ha bas sedang ka por ka history jong ibriu kaktian jong ublay kalala don ber ublay kalalong ublay bat kalalong ublay kaladon ber ublay bat kalalong ublay kani kaktian ha kaktian Greek ki ong ini kaktian dei logos bat kidon kat tu kat ni ki kom perkhat ha ka Bible ber kumjur ki kom perkhat philosopher la ne kita ki riu champang ki ba pendon kami ni ka kaktian Greek ha ka tu ka imlang salang jong ki Greek ka tu ki por but Yohanes usyem mi kini ber ubura mentah sekarukom ka bakam kerpang susu ban ong ba kani kaktien dei utrai jengi uji Sukris dei utrai jengi uji Sukris kum kanuksa kat kum ko perkhat jong ki Greek la ne kum kiri mendah kitu ki por ki ong ba kani kaktien ka logos ka bomot ka thau ya ka ta ka intelligible expression of the mind of God intelligible expression of the mind of God. Kabamur kabapan pau kata kajing start jong ublay. Nang tada ha ka Bible pada ngin Shem kal komperkat jong ki Hebrew tik ka ketien kabamur kata kajing sawa kabadon bor ne kajing kran kabadon bor jong blay da ka bala thau ki bar khoi kum ka sam balai phulai khot ban riu ka wang la thau ki bar khoi da ka ketien jong blay kum juru ka kitab jing start kal nang bal khandai khot baningkong. Nang tada Shushu la rangi pudi kum haka kitab pawar ngi Shem bakani ka kajing start kani kajing start lani kani ka ketien jong ublay ka thau ru ya kajing start jong ublay ka bala don na du bas sedang ringkat ba ublay ka bala thau ningkong du bar ka bayai senran kum kanong trei ka ba penbit penbiang wa penrenti ya kajing thau ba kajing trei jong ublay baro Yohanes usyem kini kajing mut baro ba mentah pada om dai tamba usyem kini kajing mut jong ki henry mentah ubatai hangi ya kajing long basisya ya kani ka ketien ba penlong kani ka ketien jong ublay la ne ka logos kam dei tang kajing start jong ublay kam dei tang kata ka powerful utterance la ne kata kajing kren badon board jong ublay kam dei hiru tang kata ka intelligible expression la ne kata kajing penpau ba start jong ublay henry kani ka ketien ka baladon bar ublay kala don bar ublay ne du bas dang badaka ublay la thau ki bar khoi kani ka ketien ka dei u person ba ar jong ka trinity ba khoi ha ba ong kani ka ketien kala don bar ublay bat kalalong ublay. Kabumut hang ni il pa artli ki person. Ublay bat ka ketien ru kabalong ublay. Nak kata kadaw kan ni kalogos ha ka Bible, ha ka gospel Yohanes kani kalogos kam dai tang ka ek attribute jong ublay. La ne ka jinglong jong ublay. Henry ka dai ublay hi ringkat bat ublay, ka badan ringkat barabor bat ublay. Kani ka dai ka jingmut jong ka ketien la ne ka logos le ka ketien jong ublay. Kam dai tang kajing sawa, kam dai tang kajing start. Hendai kadai is a divine person. Kalalong ublay, ublay ladon mentah ka ketien ru kalalong ublay. Hang ni ngi ilpa ahartli ki person. Ukpa bat ka ketien jong ublay kabalong ublay. Nang tare du khat baar ko nadu pas sedang ka ketien kaladon bat ublay. Jesu Kristus Shua ba unwan long do
ulah don ringkat baru blay. Dei bau Jisu udan menta arhajar san senem menta kemun adu ke jinglong long brio. Shwaban sedang ke pertai, shwaban tahu ke baru khoi. Jisu ulah don ringkat bad ukpa ulah long ublay. Ha Jisu ke baru khoi la tahu klem Jisu ke baru ku klem sem la tahu eru. Klem sem la tahu eru Takadaw dukat balay ko ong daka ublay la tahu ke baru khoi klem maka klem sem la tahu Nang tada mentang yang saya kita kipang kibakong san kajinglong jong kani kaktian kani kajinglong jong uni ublay ubalong kaktian jong ublay hi ubalong blay ringkat bar ublay kaktian jong ublay beningkong kalong katlong jong kajing kali kaktian kalong katlong kajing Jisu dei katlong jong kajing nang tada kalong kajing syai kani kajing kawan lame kajing syai nabat kani kajing syai kalaya teng syai kajing dum hangni henrei kajing dum kam semla ban penlip ya ka ni yu lupa hang ni kajing syai bat kajing dum kan sepersang ban penlip ya kajing syai tang ba kajing dum kan nomla daleleru kajing syai kaya ting syai bat nak menta ban saki kini ke baru khoi hang ni khat pratli ki dekot ngin i balakran arsin chapang uyo anes nak menta ban saki kini ke baru khoi ublay ula pha uta unong lam ketin uni ulang lam ketin dei uyo anes nang pen baptis Yohanes nang penbaptis ubalawan ban perta ban yang saki akan ni kajing syai. Ningkong yang saki ba mau umdei dah kata kajing syai, henrei udei tang usaki ya kata kajing syai. Nah tada ding puli susu kham sakmat, kadukot bakat sanru Yohanes super yang saki ban sipang ong kumno, dei sipang uni bangala ong wan hadin jonga henrei ulong kham krau ban yang nama balai, uladon shwa ba enka yanga. Kemot shwa bangan long briang manga, shwa bangan wan manga sini pertai. Ngawan ban saki omdei ono inuru. Henry ya uni ubaladon ringkat bar ublay ubalong ublay kaktian jok ublay balawan long dok bat ngi natare ulawan ban penberai kasaki babaro kin biyo ngai lingba jong nang tade dukat basipau terter kaladon ha kapertai pai kaktian kalawan kalong kajing syai ke bawan ha kapertai ke bapen syai ki brio baro kamut Jisu dei kata kaktian jok ublay ke ba ajing syai ngi iwei pe iwei kemangin sapuli sakmat Jisu unsong ngalong kajing syai jong kapertai Kani kaladana kapertai ba ya kapertai la thaw maka penban kapertai kam sim itu ya ka nang tadi dukat bakat wei ka ong kalawan selaki jong henry kibrio la jong kim sim piang ya ka nilayo i lupa kani ka prolog la ne kani kalam perang ya kata ka mission jong Jisu na tadi ka jing ale ya ka jing syak kentai ba kapertai kam piang kam itu wala dai di mau ba thaw ke baro hai ba kibrio la jong ro kim ban piang maki ki balayo bentai kini ki jingkular bar khoi bakrau jong ublay henai maki ro ki khlam tre ban pediang ngilayu i lupa ya ka mission jong Jisu ya ka ai ka ba ma Jisu samat ha ka jingya lenti jong Jisu ka jingya lap jong Jisu ngin sei ya kata barobor ka jingle percha jong ki brio jong nada ka jingle percha jong ka pertai ha shwa wa Jisu sha sitam lenong bakhat sau sakran barobor nong ba ka usiem jong ka pertai wan ban menta wan don bor halor jonga henry ka pertai ka di ban tip banga iya yo pa nga ko ngu ike baro kata ka jingkran ka bomot ngin sayu i ha ai baro khat ban buat ka gospel Yohanes bro ka wei kita ki phang kila don lupa ha ka ni ka prolog ka jinglam prang menta ka wan sa ka wei ka phang ka bakong san ba dukhat bakhat ar ka ba ong gumni ya kitu ba dai ki bala pediang ya ka la ni kitu ki bala pediang ya ka tien jong ublay ke bomot kila pediang ya Jisu kila ngai ho Jisu wai ki ka jingai ai bakin duk kelalong ki khun jong ublay ba hang ni la batai sisu kani ke jinglong khun blay omdei balakha na kasnam na nakado na kamon jong kado lemne na kamon jong brio kani ke jinglong khun blay jungi omdei na mar bangi dei ki jing thau jong blay ne omdei bangi long bangi kwa banjit ban long khun blay jungi ni long ki khun jong blay dei halor konong rem ba ngi ngai ha Jisu mana bolong ki khun sisa jong blay dei tang Jisu marwei tang Jisu marwei ulong ukhun ba sisa jong blay ni baru khoi ni dei tang kajing thau kaperthai baru khoi la rangi ong bagi dom ki kun jong blai ni dei marar blai ba blai la thau ni henre ba u kristan ba de ong ngalong kun jong blai ni ngilong ki kun jong blai ka ba mut ni don ka hok namar ba blai lingba ka jingat jingi hau Jisu aya kata ka jing hok ka dei ti ka ba dei tang ya ka jong ba ma long ma marwei kun jong blai wa la ru yangi da ka ba pha ya mun si man yang sakhi ka ne ka jing sisha kumta baba mangir ngi khot yo blai ukpa ka bomot ngi khot sisha na du ko do nuot ba ulong sisha ukpa jongi amdei bala khai ngi na blai henrei dei na mar ka jingai jongi hau Jisu ai ya kata ke kerdan ba dei ban long tang jong marwei
u ai lang hangi baro ki bangai hau takadau Roman lenong bapra dikot bakat sau duk bakat nyau ngila ban puli nadal siti banikong jungi anes lenong balai dikot banikong baal ka bakren sepang kani ke jinglong kun blai bakerpang jungi iwei pe wei ki bangai hau jisu kaktien kalawan long do bat kala sa bat ngi kani kaktien jung blai kabala don bar ublai na basdang kabala long ublai kabalong ketenrai ketelong jong kajing im jong kajing syai kabalong ketelong jong ki ai bar khot jong kajing long kun blai bar khot kani kaktien kalawan bandrung menta ha ka history jong ubreu kabreu jong ngi kibreu kalawan bandrung ha ka history jong ngi kibreu da ka basyem ya kajing long do long snam kum mangi iwei pe iwei na kata kadau lingba ka po jong kamaria theisuti ulawan sia kani ka pathai ba ula long do ula song sa bat ngi utrai jong ngi u Jesus Christ utrai jong ngi u Jesus Christ ublai ui ya kajing long blai banwan long breu khnang ba mangi ki breu ngindup hong ya kajing long jong ublai kani kadai ka khubor ba bhag jong utrai na ka benta jong ngi iwei pe wei nang ta da na kajing dap jong u ngi ba ro ngi la yo priang ya kajing ai halor kajing ai ublai ula ai ka an ling ba Moses nrei kajing ai ba kajing sija kawan ling ba u Jesus Christ kani kajing penia pher ya ka an ya kujutang barim ba khot la ai ling ba Moses kadon ya ka an bat ka an kamla ban penjana yangi kamla ban penlong yang ki bahok na ta kadau don kam ya kajing ai jong ublai kajing ai kawan ling ba u Jesus Christ kajing sija ba khot kawan ling ba u Jesus Christ ta kadau kaan baro kawai kade ban kedau lenti sepang Jesus Christ kade kedau di sepang Jesus Christ bat ya kaan baro kawai menta la ban batai la la ban interpret la ban pek ha konong rem daki khmat jong ka jinget ha u Jesus Christ namar balai ka jingai ai bat ka jing shisha baro khot kade ha u Jesus Christ lingba jung uru na ka jingdak puslai jung u kumukhuan jung blai ngi la yo pedang ya ka jingai ai halor ka jingai ai bagi dekat bakat duk ujung kadi ka prolog ni ka dalam perang empat judan manu boleh iya ublai tang ukun ba marwai jong ublai ubaya syania ha kasadam jong ukpa ulapan itu ya kunan ke para ba ye ya kitu ki brio ka por jong uyo anesru empat dan manu bala yo iya ublai bala ong ublai ulong kumni ulong kumtai tak dau ke jing internet lane ke jing pher jong kan yam kristan ke de kan ni haki wei ki kan hun le sing ong bangi ki brio ni persang ban wat ban sung thu ublai ulong kumno ka ublai ka ke jing crowd jong ublai berkumta terter ha ka gospel pada ha ka niam kristan pan lingba ki gospel ngiyo iba uni ublai babaro khat kiawat uni ublai menta wan hiar sakani ka partai bat ukwa ban pen itu ya ladi hangi iwei pa iwei lada pikwa ban itu ya ublai om dan kam mangin puli sapang kita ki filosofer baro khat ngila ban yo kendiat konsert nang ni nang tai ngila ban don kejing start kejing sapang nang ni nang tai kejing kren narum naneng ki wei ki niam kumni kumtai henrei lada pikwa ban itu sisha ya ublai wat pet ya uni jisu wan pet ya uni jisu ubashania hakasadam jong blai namar ketien jong blai ko empat judan brio balalik kiu sabneng ban pet ublai ulong kum ka ke jinglong basisya jong blai tang uta bawan hiar na peneng kan tang uni ubashania barbor hakasadam jong ukpa uni open itu yangi ya uni ublai ladangi kuha ban itu sisya ya ublai ni haban pet ya jisu jisu untapan itu yangi ya ublai Jisu untuk itu ingi ya ka donut ya ka jinglong ya ka mon ya ka sandur ya ka jing thmu ka ba ukpa udan na ka benta jingi iwei pe iwei ha u Jisu bat tang ha u Jisu nila ban yu ipurai kini ke baro nila pun ipurai kini ke baro tak dau Jisu ong kumno lada pilayo ianga pilayo iya ukpa lada piyo ianga pilayo iya ukpa na tada kiwei ki benta jong jitang bat maru kemakasih siki kolosi ke baong ba Jesus Christ ulong kadur ba yo i jong blai bam yo i nang ta da kasih siki Hebrew ba khastunat ka ong ba haki por barim baja ublai lakran haki bon rukam menta ukran lengba ukun jong uni ukun ulong ka jing phalang bar kaburom jong ukpa he tungin phai sha uni u Jisu unong pen em jingi ba tungin pulie ya kani ka gospel khantam kani ka gospel jong yo anis ban wat sisha kani ka do onot jong blai bangindup itu sisha u ukpa nak benta jingi ka ka sandur ba udan nak benta jingi ka mon ba u kwa ingi bangin le kumno kwa ba ingi bangin ya kalenti jingi hakani ka selapar thai ke benta ba but jong kani ka gospel barok kawai kan sapan ingi kata lingba u Jesus Christ
lingba u Jesus Christ u Jesus un sapen isu shu yengi u uni ukpa bamangi uba iye yengi hadu kan ni en yaro ya u Jesus Christ junam la junam amen wa beneng to ai ba kicing ke ba mela ai ngi ha ku chumi u Jesus Christ u men chungi ba kading zu kicing e wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba ku kin kirsiu biang hangi ya kicing ke men ba kar ku na menta kicing wan ka hima chumi to ai ba kicing e chumi kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat trong ka gospel to ai bi sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo bar yigin tha baro a kajing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka perthai batamai haba andala job ya ka bo jong ji snio ka burom chumi kan ting shan chabam chukut to ai ba kajing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pan grim jong kajing kermen ya kajing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba kani kajing e kan pan sapriang ya kajing kmen ba kajing suk jong nong pan em chungi cha satla ka perthai chami ublei chungi ubala ka ku junam kan long ka burom bar kajing ro shi junam amen Kuruno kutam Jisu tesin ai kemarian rap jingi Kristan tuduai na kumta jingi